Kajinggu bakaburam ya isu blay try kenran namar kani kapor kapakodor kapalosha sumubhay ngi ya ka banginyo ban sakri laluat ya ka kerteng ka em ka jong mi khamtam be hagani kasngi ya ka bangin kan mau buram ya ka kom kasngi ka jingthe ka jong u yau mun sim bakhoj hapreng jongi ublay un karkhu yangi lingba jongani ka jing sakri ka jongi hagani kapor ka bamanta apan pauru ke jeng kublay ya ka balang ke jongi ya ka bala sha subha babala ibet yangi kum ke jeng sang samla ya ka bangin yo ya ban yalam ya ke jeng sakri ha ke ka por na aru ke jeng kublay ya ka koyar jong ke jeng sang samla bala shem ya ka banta bayalam ya ke jeng roi perhem sim shitenganta shwai ka por ublay nang kar khu epi bad ha ke ka por ka bamanta na ka liang ke jeng sang samla ha shwai ka bang stang ya ke jeng sakri ke jongi Priang sumbai pi baro away paway ki bapoi sakani ke jinseng nadui pastor ki teman mesan ki khot ke komiti balang mapi ki long kemi ki long pa ki parlok samla ba ki hep khana la dadon ma ublay jong ke jingsong unong lem rangkat ba ngiling ba jong ke jing sakri ke jongi ha ke ke jan me ke bamta ka jing priang sumbai pi ru ki bapai ki bakmi ling ba jong ke YouTube channel ba ngila pelai ye ke ni hapo ka channel jong ke YouTube bat mapi ki bapai ru ngai bu blay jong jing sok onong lem ron kan yapi nginya sedang ke jing sakri ke jong ha ke ka por da ka banyang IT ho blay ha ke jing duai nginya leilang ha ke jing duai long ke jing hu bat ka burom ya ke kerteng ke bayem ke jong me kanran namar pamila pha yu mun siam ba khu yu jong me bantrei ha ke jing em ke jongi banlong unong ya selok banlong unong ya sela banlong unong ai buj unong ai bor unong hikai bon unong panthamai bor ha ke jing em ke jongi bad ha ni ka jan mir ka bamanta ha ni ka jing sakri ke jongi lingba jong ni ka jing seng jong ka revival sunday e khol kar pa je ka kerteng ba em ka jong me kanran ba men don nam don dekat ba gi ha ni ka jing sakri ke jongi ha ni ka por bad ai bu men siam ba kho jo jong me unya lai luat ha ni ka jaka bar bu unyo ban rong ha ki jing khang ki bala play ha ki donwat ki jongi Bapak yo ban tre ban panthamai bor ya ka jing em jongi sai sian pan bangin yo ma ya ka ding ka jong men sim ba khu ju jong be ba ka jing em ka jongi nang ni sakman kanong ka jing em ka bal panthamai bor da ka ding ka jong be ker khui ngi kan ra ya ki banta baro ki bangin sayo ban pendap hapo jong ni ka jan miet kanong da ka jing alam ka jong men sim ba khu ju jong me kan ran sngowi ki jing pan ha ka katang ka jong uji su ngi ngu ngi dam ngi pan ni baro manta ba slu ki bom chukot ro amen nginya sedang ke jing sakri ke jongi ha ni ka por da ka bang nyarwai lang ka jing rwai ka ba aspa ndre pupra ka jing rwai ka ba aspa ndre pupra hadien balada ban rwai ka ni ka jing rwai ka par mes reuba shisha ling do men sngo ba ban yalam gi ha ka ba pule na ka khtian ka jong blai baru ha ka ba duai ka jing rwai ka ba aspa ndre pupra try to one ban kar khu yangi da ka bor ka jing ai ki jing kar khu kum ulab ba hangi menta tu penslay baro south li kid khan lamba ka chorus ka jin roi ka ba aspa ndre popra batu ya lam ru
เป็นธรรมะตรายหาเมงีไอจีบาโรเอ็ดบาดมันสิมงียาเดบาจิงอีจงเมกันยายตุนทั้งหาเมจิงสุกิเชเทอาตรามันtangi gerpat yulapa hangi tuan hidang ap atrai hidang ap barola tu penteman try to snow jing tu ai joy ni da jing hi sha ming hi pai na ka khen jing is nay jong ne la pa jing ker ku tu ai te a try men tangi ker pa you love hangi tuan hidang ap atrai hidang ap barola tu penteman Shaman duai an puli katu kat ni nak tin baku jong play kabang nila banchem now you on this kalenong kabakan riu ko dekot kabasan ban riu ban nyo ado pra baru kumju now jual lenong kaba nong kaba ar ko dekot kaba apu pra badna kisam kelenong kabasan puwei ke dekat ke beningkong ke baar basipau kat wei bat kat ar kikintin ke bangkum ni Henry minta ngan selet no sha uta balapa yang dan te na pi bakli yang shano men selet Henry namar bangalakran ya kini ki ai ru api kajing sungsi kala pendap ya ka dono jong pi Henry nga ya thu ya pi ya ka basisha api kam mentoy ya pi bangan let no namar ladanga ngam letno no pentken un omwan phaya pi Henry ladanga letno ngan pha ya u hapi te onda u lawan ma u un pen kendu ya ka perthai shaphang ka pop bat shaphang ka hok bat shaphang ka ching bisha de te kanja hadin kata bangan thebok ya la umen siam halo ka do baro bat ya ki khun chingang bat ki khun ken thei jong phi kin ya thu lupa ki temen jong phi ken pot sniu ki jing pot sniu ki samla jong phi ken yo iya ka jing thu pau to isne yang atrai kat bakum ka jing le isne jong me kat bakum ka jing kan roi ka jing isne ba jam jong me to pendam no ya ki jing palat jonga tu sat khu yang na ki jing le bom hok jonga ba tu pen khu yang na ka pop jonga tu pen long ka do nut ka thamai ha po jonga a ublei bat tu pen thamai ya ka men sim ka ba bet ha po jonga wat bread no yang na khmat jong me wat sim no ya la men sim ba khu nanga tu ai pat hanga ya ka jing men ka jing pen im jong me ba tu krishan yang ada ka men sim ka ba kelut do brain ker khui ke bas ngabat pule ya ka tin jong brain tu in pandam ha jing duai guk pa jing phap neng sa shi sin pa trying ban bandam mat ki sa ja ki ba khu ti jong me
bangi lapela atrai kat ni bangun kiu ka yin ka bangku ki kedang cumi atrai ka long ka sngi ka gerpang ha ka ni ka sngi atrai balong ka revival Sunday atrai o atrai ka ni atrai ka di ki peniat yang ka sinat sami atrai ka di ki seng ribala po ki balang jungi atrai ba in lo atrai ban chakri ban yorop dan bro me atrai bat ka long lu ka seng ka gerpang kham tam atrai bang na atrai pen thamai ki download bat ki min sim chu kum ki kon samla bat kum chu ni parok bat na ha ka ni ka por tunang ka khuma me atrai ni iwei pa iwei atrai ai boring ni atrai ba ka ai ba ni atrai ni habang ni wan sini atrai ni wan atrai ban dala ka download atrai bangi pentali si pori ki download bat ki min sim jungi atrai ba in cha score me atrai ka tien ka bakho jungi atrai ho atrai ni long tangi brio ka pop trai ka bamlong e khma jungi re me trai mem chu ino ingi atrai ki por ki jinga lenti si bun ki jing e kum khon sam atrai ni ma re mem chu ino si bun atrai ki ek bon cha chi patrai ka jing em jungi kum ki brio re me atrai me don lem tan ka atrai me ai boring ni atrai bangi nang yakin mau me atrai ban ki si man ki por ki clip mat ka jing em jungi atrai to nang ka khum me atrai ni atrai bangi nang la atrai me kin mau me atrai ki si ki por panangwan bakum ju walang ilong ki ba tla dak ki pan pat la dak ki ngai re me atrai mem chi ino ai ni atrai le me nang ai por ni atrai me nang la atrai ban pan pat kum ni ha ki yeng ka bakhot ki bakantang ko jong me atrai drelen kam tam ro atrai nong kran ni ban sa me ka tien ka bakhot me atrai ai ba ki ai ka ba en sakran ha ka por kan long ka chimbang ka bakan chamin si me ngi wei pa iwei atrai ki basngap pat ki ba sha score ka atrai nga atrai ngam nang atrai ban pan ka kum kam man ka bakhot ka jong me atrai ka ba dei atrai to shim ki bam dei tri kai ni la ka sngi atrai ba dikini parong apan keteng bakhut kam jong Jesus Christ mentabel la ka taru amen Gi pen pau ka jing sngu ye mes reba si sha leng do ha ka jing puli jong pe na ka tieng jong blai baru ha ka jing alam jong pe ka jing duai u blai nang ker khu ye pi ha ka jing sakri ka jong pe ya ka kam ka jong kon ran ha ka ni ka por pat angin yo ye ban bang kre ban lum no e ka jing ai ngu bat ha ka ju ka por kar pat ye teman besan e one sweat ben sngo pa ban ben kan tang ye ki jing ai ngu Tengi duai Kukpa jangi ubah bening long bakuit ye ka kerteng ka ba em ka jang me nyai ngu ye mi ku kunrat ye ka ni ka por ka ba kordor ka por ka ba kentang kapor kabangyo banya selok baru mensim makhut jong blai lingba jong kani kajing yeseng kabangyo hagan kapor kaduan jong kanjing mani blai bangi duai yikaba menis nei ban pen kentang bat pen kerpang yang iwe pi iwe ke badon hakan ke ying ke bakhuj ke jong me khnang bo men sim bakhuj jong blai nyo lai duit ban ya hakan ke por namar ngi trang bat ngi angnut ya ka ding jong men sim bakhuj Masasi sinpat bente daka bor ke jong me ko trai bentang iki jing parat ki jongi ki badon ha ki dok nut ke jing iwe pi we bangilong ki ba Vietnam ko trai banwan ha khet ke si snei ke jong me ni don han ka bor ko trai ban ai ngu ru yeme ko kun rat ya ka bangyo banwan ban shakri lang yeme lingba kini kijing ai ki berit e ki jangi kilong ki jing kerku ki ba mel kerku na ki kam ki jam ki jangi kilong ki berit e na kita ki jing kerku ki ba bon sertap ki bla kerku kerpang ya ki kme ki kpa je ki khon ki samna bad ingi lang baro ko train kapor niwan ban bukti hak mar ka khat ka jing isnei ka jome ya ka bamin da isnei ban da pen khuj ya ki ni ka jingkan show ki won ra hak ni kapor kin da long ki bapdiang hun hak mar ka khat ka jing isnei ka jome bat kan long ka jing rap ru ya ka jing sang samla hakanu pakanu ka benta ka bagya ban syakri yame da kini kijing ai
ban penan burom ya ka kerteng ka em ka jame ker khuru ingi wei pi wei bangila ban ai kham tam ya ki dok nut ki men sim ki jongi bangila ban pediang yu men sim ba khoi ha ki dok nut ki jongi khnang mangyo ban mat ya ka bor jong ka jingis nei ka bor jong ka jingai ei na ka khet beneng ka jome ibu ti kerpang ni ka poru ko trai ya ki khun samla ka kwaya jing seng samla ki bakiru ki dan ka jong ka benta ban syakri hakan ka por na ka jing ruai ki jong ki ai bakin ruai de ka dok nut bat ka men sim da ka priang ru yo ben sim ku ya po jong ki bar pot ka jing ruai ka bakin ben sawa ba ben her hakan ka por kan long ru ka bor ka ban hang ki dok nut ki men sim ki jong mi Iwan ruban bukti kerpang ya syakri ubakordor jami kutrai balme penpoi han ka jaka ban yeng nak ka jaka ka ba kentang kutrai ngiduai ban penkup bor yu de mensim bakhuj jang mi kutrai penkuj ya ka dok nut ka jong u penkup da ka bor mensim bakawei ka benta ka ba mi no na ka syuntur ka jong u kutrai lingba ka ktien ka ba im ka jang mi bat ka kubor ka ba ne shan shap de men sim ba khu jang mi ha u ko trai ka dak hang kan ka bor ngi bangin pen kendo ya ka ding men sim khu ya ka jing klot jing duna ka jang i ya ka pop ka hok ba ka jing bishar bat bangin mat ya ka bor jing men sim khu hakri ke janmit jong ke jing syakri hakaba kum ke balang bagi ke sang samla insya ban penkut no ban kliap no ya ke revival sun week revival Sunday arja apply na bam jukut shabam jukut ni IT ke por bangsa hakik sang ki blai ke jong me lamak jing ku ke bang syamat nama gini dok mi pan yikni baro hak kerteng utrai bar nok ni jing Jesus Christ mentah sudah bam jukut ru amen Ipan pau ke jing kublai i teman besan i wan sweat i baladwai bat penkentang ya ke jing ai go ublai un kerku yipi hagani ka por pan ngen yo sngo no ya ka kwaya la ka jing seng samla balang presbyterian mauro ni mo ya me ablai bakrau bor ba jong me simban tray kipop bandau tuan ban hiar sa shi simpan isay tu snow ki jing kerpa kabor
Kumen siam bakuin sasisian hangi tu trai kalong ka kubor ka ba ka koyar kala ai hapren jongi hakani ka por ka bamanta bar ka balong ru shibenta jong ka jing shakri ka jongi ka balara e ka jing shakri ka jongi hakani ka por uble un kar khu ye phi kum ka koyar ma pinang la ban sam ye ka kubor jong ka jing dwai na ko ka por sakwai pan hakani ka por ngi la poi sakwai ka banta jong ka jing shakri ka jongi katai ka bangin yo sngo no ya ka khubor jong ka revival bangi aingo yu blai bangi don hapreng jongi yu shakri bakor hor jongu Mr. Bakansai CM haga baning kong Mr. Bakansai CM na kaliang ka jesang samla yi pediang sngo bha ye phi na sngo ngo ye phi ya ka jing kloi ka jong phi ya ka jing khot ka jongi ban wan hakani ka por ban sam ya ka khubor revival hapreng jongi ngadon ka jing tep tang khandian sapang e Mr. Bakansai CM aku hi ba in penitu hi daladi aladi te e Mr. Bakansai CM i wan lang bat ki bahayeng gi jongpi jong i bat nagaliang jong ang apriang su bhai phiru ki bahayeng jong i ba ka jing don ka jongpi kanlong ka jing singai ngi ling ba jong ni ka jing sakri ka jong i te haswa ka bangin yo sngo ya ka khubo revival nei Mr. Bakansai CM nya sno lang da ka bangin ya shimmenta lang da ka jing rwai ka ba sanspa prabhusao ka jing rwai ka ba sanspa prabhusao yathu komen sim jonga shanu phan saher ngan saher shalenden jong kilo baro lightly git khon ka jing rwai ka ba sanspa prabhusao bad hadian ba i Mr. Bakansai CM la dab banai ka khubor ka jongi ngin yoru ya ka jingdwai lang ba nga karpa i Mrs. Inong Cloud minong balapen khre nagbanta ka jingdwai lang Shanopan saher ya tu komen sim jonga shanopan
sayo kajing bamjikun ngan sayo kajing bamjikun ngalakloy ngalakloy haba Jisu unwan xiao yang sao yang ya tu ku men sim jong ya nau hei ban hai ya pa ya tu ku men sim jong ya u hei ban hai ya pa un sa ai u try ba unsa ai utrai ba tau yang ngalakloy ngalakloy haba Jisu unwan xiao yang Mr. Chairman, Bapinyad, Yagani Gajiseng, Yagani Janmit, Pastor, Kinong Sharai, Baro, Kidukot, Jongka Komiti Balang, Kinong Kitkam, Jongka Jingseng Samla, Kilong Kmi, Kilong Kpa, Kihmen, Kipara, Bat Baro, Kipara Banget, Kibapet, Lingba ke YouTube channel Yagani Kapor. Nakaliang ke jonga, nakayeng ke sem ke jonga. Ngai kublai pi haka kerteng ke batiang tam ke jungutrai bernong penem jungi Yesus Kristus. Ningkong ngai ngu yu blai. Ubla darengkat bangilang barok. Ubla hingi kemet ke basyat ke baklan, kemet ke bakot ke bakia. Menginyo banwan banyeseng langkum ni. Ban yaro pendan buram ya ke kerteng ke bakhuai ke jungutrai jungi. Ngapen paru ke jing sungu hani kapor ya kinong kitkam jong jiseng samla lingba I pastor I jongpi I Reverend Lindan Siem I badan ke jingedai ke bayajan bha bangi kumsiyeng sisem ban ahanga ke nikalat ban sam ya ke kubor revival Sunday ya ke nikajanit bat kani ke de ke sin ke beningkong yanga bangan wan ban yu kejat ban rung ban yeng hangni hapul pit jongpi ngam bajuan menu-menuru kani ke sin ke beningkong ban ngai ngu yu blai ba kliap pedang semua bahaya kumni kumbangalong tekum katkum balaong I Mr. Chairman mene mangan pen itu hendak dia ledih ke kerteng ke bapura ke jonga kedai Bakensai Nelson Siem ngasyong ngasa hang teh hapo mulai nong pedeng but ngadai napo ke balang Presbyterian Langkerdam kemudian hapo jongka Khat Ar Blang Rilum District Khat Ar Blang Presbytery KGP Synod Pedeng Provisional but ngatrai kumuwei nakino hikai bahikai ke subject History of Christianity
hang tei hapo John Roberts Theological College Mauklot. Ti haswa menginyi pai jika ni ko kubor di Bible kini ke janmit. Ini lang hublei ke jing duai. Ko kpa jungi baha beneng ke buram ke jing sungongo nga ai shame ko try. Ya ka ba malayam ingi kumne kum ki khon ki ba eat ki jong me. Ban wan ban yaseng ban yaro ban pendon buram ka kerteng ka ba khot ki jong me ko try. Hakani ka sngi ka ba kerpang. Ka sngi ka ba kentang. Kasngi ka bang ken mau ka revival ka ba me malapa shis pa khat news na men shwa ko try bangi ngets kem ko try baling bagani ka jinga seng ko try bamen pa human sim jong me ban kurkhu yang i way pi way ban kta ngi way pi way ha kani ka por bangi dwai ling baw ni shakri jong me barit ba yang hani ka por ko try jisu bi ubri ban sami ka khubor ko try pensle yu ko try human sim pagi ke baro ki bami na ka shentur ga jong u kan long ka jing kurkhu ing ilang baro shimti ko try ka ni ka por ka badang sa ha ka teng ju ju Yesus Kristus pan amen. Kidon we khna samla puli hang te hapo GRTC dang menen mana dan hang te po college wan ban kili nga kani ka we ka jingkali baruang sa ujisu ulong kumno menhenin ulong kumno menta bat ulong kumno shadu bom jukut barngalaju bahap yu ujisu ulong ubom jukelah tila ayang skawi ki jingkali tiasa kumno kani ka penyok hangi ya ka revival kumno kani kan penyok ingi ya kata ban pentemai barngalong ujisu umday ubala syapen matlah takapop he is without sin henry mangi laka hakapop barngila hakapop para kami biye kene kadai kesngi kabak gerbang kene kadai kesngi kabak kentang kesngi hakabangi baro ngi kenmau ya ka jingwan mensim bakoi hakani gari khasi jantia jongi la shispa khanneus namenta kaktian revival larangi pet bahaya ka kadai kabala shem na kaktian latin kabala kenno revivere pila maksud kita revivere kaktian latin kabamut ban penempat lane ban pentemai pat bakani kaktian kathoru ya ka jingke em hakano kanu ka kam ni hakano kanu ka jinglong kabala jandu ne damno haka jinget kristan ka jongi kaktian revival kathau ya ka jingki niam lane ka religious awakening miong jongu breu haka jingede jongu bad ublei lane kaniam kabamut hi ka jingkela kabamut na ka jingem ka bajingai nu blei ka ba em thala ka ba em bat ka jing sobha jo ka perthai bat ki wei pat ki rukom em ki bom pen sobha ya ka mon ka ju blei ban kela ka bamut ne ban pin khe em thmai ya ka jinget hakaniam nidan kam barabor ya ka bor ka jong mensim bakhoi nidan kam ya ka bor ka jong mensim bakhoi habangi pai shaka jingem ka jong usol ba latibru kumupol balatho hakikam ki apostol nadu kalenong ka ba phra ter ban nginyo i hangtu kumno ba usol kumuwe ne kinong shun jong Yesus Kristus ulayo ya ka jingta jong mensim bakhoi usol para bagin bihet ulong uwei na kita ki breu ki basyun bai ki kristan but udonru
kata ka jing temu bat kata ka jing isi yaki bat udan ru kata ka jing temu ban pendo ban penyap no ya kini ki Kristan barok uladon benta ha ka jing ya menjur ban penyap yu Stephen bat ula pensitom ben ya ka balang hang tei hapo Jerusalem ha ka lenti ka bulat mu ban lej penyap ya ki senran ki jong u Jesu bat balada u shem ya no ha ka ta ka lenti ka bu lej lagi dei ki senrang lagi dei ki kente lagi dei ki khenlung lagi dei ki khenna unte unkhom yaki bat yalami ki sha Jerusalem Henry hakum kata kapor jong ka jing thus neu jong u habaula poi hajan Damascus lawan ka jing ting shine ka bala tabal lap na beneng markumta usol ula kelon kram akendo bat ula yosngo ya ka kden ba om u aso balai me pensi tomben yanga balai me pensi tomben yanga usol la juba melong uei atrai berkata kesur kelawan ngalong u Jesu uba me pensi tomben kalong kaba ya me ban kinjak persya ya ki ding tendung upol para bengi habolo yes ngau ya kini ki kentien ula kinyo namar ula ngau bakadan ke ke bakta ya ka mensim ke jongu te ula ong atra ayu memon yang aben le hadien kene utrai ula ong baun yeng ban lay shakawe kashnong Henry prabengi haba usol ula yeng yo ai sho namar baula matla kene ka jing matla prabengi kene ka jing matla jong usol ka peni bahabaki senran ki yalap ya ka khubor ka babha Henry upat ushim bakalong ka besneu bat ukwa pan penyap no yaki di Henry hadin laisi ulaya kendo yau Ananias ubalayo ya kataka jing itu pau no Jesu bun yakendo isol hayeng jong u Judas badai hang ni para pengibiye dai hang ni anda lakta u Ananias la pendap yau da mensim bakoi bat ula imat bat kene parkabi kene ka jing yo ipat jong usol kadai ka jing pentamai pat ya ka jing long do bat kham tam ya ka jing long mensim jong u namar tang khendiat sngi hadien kene ula lej ban yalap bat ban plai ka kerteng ka jong try Jesus Christ keleng ki jaka para bengi mensim bakoi ula pentamai ya usol om tang haka donut Henry ya ka jingmut jing perkat jong uru bon yoi ya ka ka besneu bat bon yoi ya ka ka babha para bangi bi ngamju poi perkat ya la dia bagan lej pentebet haka lain theology ngamju poi perkat ngamju po sneu menno ngadan language para arngut sinrang ku diwe kan thai but ikime ki pa jonga kidei ki biaket bat ya ba bhai ka kam ka jong utrai ime jonga i jusmat beli itu kala itu kana keleng jaka but di pa jonga di pastor but ka julong ka rukam ba ki kimi ki pa ki ju duai nam ta ki khon ki jong ki ju duai bu ble un sei we ni ki khon ki jong i bantre ya ka kam ki jong u
Ti Henry ngadi uwe ni kita wakil jubuk ke jeng duai berobor. Merngam jutre. Ngai ignore ba je kata ke jeng duai ke jeng ki. Oh ngasmar ben le jeng seng. Henry ngam jutre ban long pastor. Teng-teng dengan le jeseng gum tu beri pa sisnong sti selang kerdam. Ti kijun ki para benget ni ki bahing bahasam. Ki ju ong yang kolong yang kolong hayeng kolong. Bila men puli pastor na kum ngepa. Mi bet bhati mi jerong ru kum mi don takamai. Oh si kine keren kaisa. Am jutre long pastor nga. Belum pastor te tangki beriu baselan si om. Pastor jungi ni dekat baburam. Ti Henry pastor ini bahayeng jonga. Badal lagi kain bah nak kenika rukum ide bahayeng ide mama yang Masnu yang pastor. Kamu jutre ban pastor. Jangan long pastor li you sulit kat sebalai sukit pelah betul kamu tu pelah KGP assembly KGP synod ya saya uru pongsut let shunu pongsut ngam tre bhavan nai ti Henry uble udan la ka jong ka plan udan la ka jong ka jing temu but kalau ya kipor kanang ya kipor kanang dep ki jing puli ngalayo yala ka jong ka kam bat ngatrei kum marine diver hang te hapo merchant navy ni ong di diver ki barung sepo ti kapoi kapor ka ba ipa jonga yok yampang no yok pang batang hadin katuk hendak benai la klat bat haswa bin klat i ong kanika kentien i mai ngakwa i ulung bun i kidin chat jonga kata kadai ka jingkran ka jong i haswa bin klat bat ngakram ben sngap ya kata ngakram ben jumut ya kata andal adep tapi tang hadin katuk ani tayo ngalik phai biang sijing trai ti Henry kanang ya kipor kalawan ka jingkran hanga kalawan kata ka jing mayan ka bekren manangan maka dei ka bor ka jong mensiem banangis kem mangalong ubah matla kum upol ngalamat la ti Henry mensiem bakut ulapin pej mat yang mangalong kum ni mangalong ngala i ka jong ka kam ngalet puli theology hepo UPS bat ngapendap bikin ka MTH nang te na po JRTC bat mentang atre ke muno hikai hangte kini ki baro kedai namar bu mensiem bakhuy uwan ban kata yanga para bangit bi habangi pusan ya ka jingwan ka revival hangni hari kasih jantian nyemla klam da phaidin saka history ka jongka ngam tip ka nu playo jing penshai hagan ejiseng ka beningkong ka jiseng ba arsian ti Henry ngan ya chakmat ka kum ka jing penkre ka jonga ya ka revival ngila ban kedau bakalas dang nado kisngi Pentecost hakaba mensiem bakhuy ulawan hiar haki senran ujisu da ka borba ka baplah bat kilas dang ban kren haki weipat kitele katkum bau mensim ula aibor haki ban kren bat kani kala penlong iki senran ban shitrem kani kala penlong iki senran ban tre bat pensapiang ya ka khubor ya ka gospel keleng satlak ka perthai para pengebi ni thu yu jisu lingba ki missionary ki balawan house nam ka prosper sapu way lingba Thomas Jones berki way ki bawan hadin jongu kadai ka charisma ka jongki bau bleu la pensat bor ki do mensim bakhoy bakin tre borba bakin sapriang e gospel khnang mangi baro ngin yo ya kata ke jing pen em larangi pai ki spas nam ki bakat nyo ki bakat pra ki bakat kendai ki ba arpo ngila banyui bakani ke jingki
kelas dang na kata ke baki ki khot ke pietistic movement, pietism. But kini ke pietistic movement las dang ha Germany da u Philip Jacob Spencer haus nem kan news pasan. Ke pietistic movement kadai kaba ai jing hikai kaba banjur ha ka jing dei shimet bar ublei bar kadai ru kaba ai jing hikai sepang ka jing im kristan kaba khoi bat ban yalap ya ka gospel shaki wei bat shu hapo ka spas nem kaba khat pra ka revival ka balaja America kaba khat ka first great awakening kala penlong yakin nong elam hari bilat ban kintu ban penlong ka jinge dwai lang ban yo ya kata ka revival kinong sedang jong kini kidei napo ka balang Methodist kibahapo ka jinge lam ka jong u John Wesley u Charles Wesley but u George Whitefield ka revival ba para pengipiit kala sedang hari bilat but kala khot yaka ka evangelical awakening lane ka Methodist revival daringi pai pat Wales unong mat lenti but unong pen kre yaka revival udai u Evan Roberts ubala duai shilenter kumbashipo lane khat wisnami ai kading revival kala khe haki nong yalam balang bat haki bait baru kila pendam haki jing duai bat yai yasa hakmat ke jing hakmat ke khet ke jing snei ke jung blai bat nado ke snem ke kendai spa lai pra bagi kidak kishin jong kani ke revival kila sedang ban pau ha Wales bat nado ke kendai spa sao ke revival kalaja hari khasi jantia Kiliya sngau ya kani ka khubor ka babha but ka ai men sim ya kini ki para banget ki basyong basa hangni hari kasi jantia kila yo kani ka khubor na Wales habangi hakawai ka khot khubor na Wales lani kawai ka newsletter ka bakerteng ka monthly treasury ka jong usnam ka khandai spasan la ai ka report da Mrs. Roberts ibadai missionary hakitu kipor hangte hapo Cherrapunji but ka title jong kani ka report kadai revival in Khassia but hangta la tho with joy and gratitude I hasten to let you know that God has answered the prayers of his people and has come to visit his church in Khassia. The glorious news from Wales had aroused within them and us a longing for the presence of the Holy Spirit here too. Nado usnem kakandai spa lai para bangibi kinong yalam balang hangni hapori kasi jantia kila penlong ya ka jingduai Reverend E.H. William hakaju ka kot khubor ula tho the church in Mauplang early in 1903 decided to hold special prayer meetings every Monday night to pray for a great outpouring of the Holy Spirit throughout Khassia, and not only here but throughout the world. Para bangit bi kinong yalam balang kilay penlong jing duai kiken huon duai kilanang buon ka banang mi kisngi kipor but nado kasnem kakandai spasan ka revival kalasdang hari kasi jantia but hakasnem kakandai spa andrew haka assembly hamairang kalapau syai kedar ka revival ka bapella kim kwasyo ben penkut ya ka jingeseng kida angnut bakumba long hang te hari Wales ai bakanong lem hang ne hapo re khasi jantia bar hadien shis pas nem
kalawan biang ke revival haka jing rakhe ya ka jing dap sis pas nem ka jing wan jongka haus nem arjan riu haka balang mairang para bangai pi na syap tiang marwai shimet habang perkhat ya ka balang presbyterian jungi hang ni hari kasih jantia namar ngai kelas dang telot kelas dang suai ngai kum bakalajan yap na syap tiang hadu kata-kata na malah ringi pet ya kani ka balang hang tia wheels ka bengi ong ka balang kemir dan para bangit syu ka theological college ru kilakham barhabalang sa stang khatsan hajar ngut ki para bangit stang khatsan hajar ngut la long kum koi ka district ke baret syaki thai nong kendong stang khatsan hajar ngut bat kini kejing du no jong ki balang jong ki jinghet jong ki para bangit kala bandai na kadau shibun ba ki influence par nga syap tieng para bangit yong ipoi sya kata ka apat kum belong ka ka balang kemi hang tai ka revival ka balawan haus nam ka kendai spa andreu bat haus nam arajar andreu kala pin kala ya ka census jong ka niam kristan ki para bangit ki balayo ya ka jingpen thmai ki la pensa priang ya ka gospel jong ka jingpen em ka revival kala motivate ya ki samla kala motivate ya ki kenna kala motivate ya ki rangba kenthai bat chinrang ban pensa priang ya ka gospel hapdeng ki bahayeng bahasem ki jong ki hapdeng ki snong ki thau ki jong ki bat dei namar ka ni Dei namar kani balawanra shibun ki mensiem ban pediang yu jisu kumutrai baru blai jongki nganget badan na pedeng jongi hangni ki bala pediang yu trai jisu lengba ka revival jongus nam arjan rio ka jinglong ka bapau hak revival kadai ka jingpen kendo syapang ka pop bakani kapop haki kristan kala benlong kabangop haki kam auria kiba di ikejing di penbua kiba lakirni haki drugs kiba klem kiba mjusiu ya karam kiba tu kiba penyap jerlut kut kipom Henry there was a spiritual mental renewal in each and every person who received the Holy Spirit. Kata kadi kejing sisya. Hakum kita kipor para pengibiat. Ki yeng mani ki kamnya. Lakiar sodong ya ki yeng mani de ki padrunget ki jing ai sika kam ke jong blei ki kiu. Ki para bangit ki no lai luai hakaba krisyan ka kam ke jong blei. Syo lakin teru ya ka jing ngau tenat ban pule hadien ke revival ka jing ngau tenat jongki ban pule ki kot ba bat ki we pade ki kot niam ki bala bakin yo ki khun samla ki trang ban lek shaki yeng mane para bagi bi kadan ka jingja hak we ka school kedan kowe ke jingja hak itu ki por revival hi hak kowe ke school husnam arajan rio ki khenna ki la yo ya ka jingpen thamai lengba ka revival but haba ki don school ki thrang tang ban yo mi no ki thrang ta ban why no ka school bakin why no bakin yo ban let ki yeng mani dan na pedeng jongki ki bala yo ru ya ka bor ka jong mensim baman namar haka jing ya le ubakhoj bat ubaman kia trailang haka jaka baki nong hikai kin yalam yakini kenna sehingane nani kin pun seki keme ki kpa kebas ngosi e par bangit kalong baki sempat yaki daus sensar ki sempat yaki daus sensar kani ka peni ya ka jing bom nyet nani ka jing bom tip ke jongki yau mensim bakhoi Henry dan ka tu kani ngut kinong hikai onda kilas ngau ya ka te ka jingja kila pensange
bat kilayalam wud ya kita ki kena syaki yeng mane para bangit bi syanu ka ja ka ni ka ding syai ujung pruat uban thang pen me biang ya ka ni ka ding ban pen thamai biang yang i syai kata ka jing pen thamai ka bingi yo men shwa syai ka don mentah ke ka daw bangi klet ban duai shirhem ban em ka jing em ka kum ka mon ka jung belai ke ka daw parangit bi mengim yo ya kata ka spiritual awakening ha ka jing em ka jongi ke ka balap kin pen ka dum ya ka jing mut jing perkhat jongi ke ka balap pen ka dum para bangit bi ya ka jing mut jing perkhat ka jongi ni em mentah hakapor jong ke jingkela ke jinget ke bengi judon kam scam show ke jingem kum ki banget hakini ki sngi ki por ke jok mentah ke long ke jingyele hapdeng ke do par hapdeng ke mensiem ni em hakapor ke bengi shibun ki jatnyam ni em hakipor ke bami shibun ki jinghikai ki babakla ke ni ke pen artatin ni ke jinget ke jongi para nget bi ki don bun ki daw le se ki ba pen long yangi kum ni bat kita ki long ba kat banang ya ki sngi kat banang ya ki por ka jing sngu thu bat rukum perkhat jong ki brieu shipang ka niam dan shipang ka bible bat ka jing hikai ki badon hakaru kilan nang yai gela na ka por kini ki pinmi ya ki jing hikai themai ba harukum ki bala pen sngu thu bakla ki bala yalam bakla ya ki jinget kristan kat hadu banda pen kala khongpong ya ki jinget ka bangi ngila shongtan rai laka dom yangi para bangbi da ki jing artatien laka dom yangi da ki jing artatien shu para bangbi ka jing kiu stat ha ka jing start science but technology but ki way de ki jing start lingba kini ki AI lane ki artificial intelligence kanang pen start shu yu briau ka jing shempang hakaliang ka modernism kala penlong yu briau bon glad no yu blai om tang ban glad no an yu blai henry hadu banda penlong yu ubam nget shu yu blai ngisdang iwei hadin iwei kani ka jok pamenta ngisdang ban wat ya ki jing start bat ki jing shisha lengba ki docu series lengba ki documentaries na Netflix lani na YouTube shapang ka jing don ka jong ublay shapang ka jing bom don ka jong ublay bar habang ye ya ki bas new ki bala shong hangni hapo snong hathao jongi ka jing jilai ku para bangi bi jong ki kam auria ka jing ye shong kha para shinrang para kenthei ka balong ka ba ijli akhmat jong blai haka jaka para bangi bi bangin duai hau blai leng ba mensim jong u ba un kren bat pen thmai yaki henrei ngile matla bat ni pen kesan yalade da ka ba ong bangi lalong kita kiba broad minded kata ka diga term ka bingi jujus borobor ni ong bangi long broad minded neng long inclusive ngimi issue ya ke ka basneu ngimi issue ya ke ka babha ngimi issue ke ba ijliru dai namar kita ka jing sngau hangi kita ka jing sngau yar ka jing mut ka jing perkhat ka jongi para bangit bi kat bau breu unang shai kat bau breu unang start unang yar ka jing mut jing perkhat unang yai kelaru hakarukom em unang yai kelaru haki jing perkhat
kibayadai bat kaminsiem batru syapang ublay kawai nak jingja kabala penher serngeu prabnibi kabala penher serngeu bat pen kala khongpong lut ya karukom ka perthai perdan ka jingai ka jong brieu la ka dei ya ubala longnyam ne bompat longnyam ru ka dei ka jingwan len shop jong ka ni ka khlam covid-19 ka jing khang dam la ni ka lockdown ha ki por kala pendo ru ya ka jing shakri blai ha ki yeng mane da ki ba bon banai kani ka dei ka jing kala ka ba umpat juja bat ngimpat jumat le si ha kerta ka jongi henry de kani ka bala plelat bat wanra ya ka weipat ka jing kala hakuru kom jing shakri blai kataban penlong yiki jing yeseng da ka pendan kam da ki bor ka teknologi ling baki YouTube channel hoi kani ka long shisha ka jing kurku ka bakraw itu ki bor henry ke ka bajia ngim hun ni kwa ban rung shaka yeng ka bakentang ka jong blai ni terang baki yeng mani kin sedang ban pleno khna banginyo ban syakri lai lot ya ka kerteng ka bakhuat ka jong blai ndai jayu para bangi bi nan dala plie ka yeng mani jayu dala rung heng mani mtre dan gini kijing mut jing perkhat ki ba pen klumari ki dan kijing artatien ki ngan let liu tu sing mani da let hab tet kti shwa da ka kiat ki ong kum kita ki mentality ki dan gibreu let liu da let du hab dai ka khumut ka khamat hab sa kti sa kijat shwa mlong bania shong lang si yeng si sam mendau bleu la ple ka la kimi kita ki jing artatien kumno ke ngin yo ya kata ke revival kumno ke ngin yo ya kata ke jing pentemai hapo ke jingim ki jongi lara kum kita ki jingmu jing perkhat ki don hangi para banghebi ki samla jong ka balang ai ba umen sim ba khoi jong ublei un pen mat na kata ke jing mat la jongi un pentemai biang yangi para banghebi un ai hangi utam mensim bukoi akan ni kecan mian larangi don hapdeng ke jingar tatien ni don kam yu mensim bukoi lada ke balang para pengibi ke don hapdeng ke jing jenjar ke don hapdeng ke jing telot ke don hapdeng ke jing swai ke balang ke don kam ya mensim bukoi ladang yai duai bu mensim bakoi unwan hiar biang hangi pen kentang shwa ya dia pen khoi ya dia kela ka bamut shwa mensim bakoi un sawan ladang ismau tu para bangi bi bangi em ka jing em ka balong arsap lane ka jing em ka balong hypocrisy para bangi bi uji suwang kordet yapi kordet yapi nama syabar pilong kum ketukan lum jing tep kabala nya da ka pushara henry hapo tang de ki sieng bat ki jing jaklia sudah para begitu ni don kam ya umensiem bakoi ni baro para begitu ni don ya umensiem hapo jungi Henry nyem ailat baun pentemai yangi namari yangi la kadum la penman la deka bor jong kani ka perthei deka jing artatien bat deka jing star ke belong kinja brio Henry nyem de bendu jengkerman ublei jongi ulong ublei ba ai shibon ki jingkular nyem de bendu jengkerman maka ketien ke jong ublei ka kular yangi lengba ka shithi upor shaki galetia klenong ka basan ka dekot ka bahar puar berkelong bahangi
ngidon usok jong umen siem ngidon usok jong umen siem ubalong ke jingai ubalong ke jing kemen ubalong ke jing suk ke jing sha slam ke jing lesbun ke jing bha ke jing yai ne ke jing jam not bat kabor halor lade lane kata ka will power ngidon ya kita kimensem bat lalengi la ban pen km tang iwei ne artli ne kita kimensem pargamin be ngangets kem kan wan ka jing pen thamai hapdeng jompi bat khnang bangin la ban revive kini ki so ju mensem hapo jungi ngidon kam ban pen klain da ki jing duai ngidon kam ban pen klain da ki jing duai ngidon kam ban smart ban lej ban syakri yu blai haki yeng mane ki jong u skosi para bnge bi ye ngi pe ki por ba menta ni arta ten ban lej ki yeng ki jong blai teng teng ngi wan tang na ki jing bomban sie nani ngi wan tang ban yikundu breu nani ngi wan tang ban la cha keno haki wei pat para bnge bi ye habangi rungish ki yung blay ngidi mandan kata ka jing terang na po jongi balaringi pai ki jing duai pa ye laringi pai ki jing duai so si ban ong bangila sham sting bahaya ka ngila sham sting hadu kata ya kani ka jing duai kat no na ki yeng sam jongi ki penlong ki ba penlong jing duai men miet shoban tia ki ba penlong jing duai men step shabakin mi ban let ki college ban let ki kam ki jam ni shim ni kani ke jing duai menta kani ke jing duai menta kala long kum ka wei ka tiar ka bala tap ka wei ka senduk ka bala te bala tho hang tu open in case of emergency ke jing duai ka penong ka kum ka tiar ka bangin pendon kam tang ka por bangi don kam only in case of emergency ka jing duai bat ka jing pulin ka ktien ka jong ublai prabnet bi kala ban pen khlain ban kersha nyangi habangi tlot ni swai ha ka jinget ka jongi bat kumjuru kan pelat yangi naki bor jing pen shoy u bomman u try u ai ka bor haki bas ngolwat bat u bom don bor u pen roy ka bor ka jing duai prabnet bi kan ple yu mensim bukoi hapo jong pi po un pen thamai ya pi hakado not bat hakajingmut jing perkat nginya doai yu blai ka ni ka janmet lengba ka ni ka sngi revival sunday bo un pen kendo yangi shephang ka hok un pen kendo yangi shephang ka pop bat ka jing bishar de ublai un kirku yangi lengba ka ni ka kubor nam ta ka puram ka jong u amen tu ye shimenta lang ki jing thuai lang ko blei ko pa jungi ba neng ngi wan ban ai ngo e yemi ko pa ba isnei na ba shisha leng ba ka jing ye ba ka chong me yangi ya ka ba mela pha no ya lau jong khun bala kha mar we ya ka ban wan sha ne ka perthei ya ka ban sha ya ki jing sha jenjar bat ya ki jing shitam hado ka jing ya bhi halor jong ka dieng phna bat dei da ka jing mi pat ka chong me ku trai ba ye ya ka ba men pen em yangi ki nong pop ki ba jot bat ki barem trai ba ngi wan lang ha ne ka por ku trai ya ka ba ngin ai ngu ning kong shwa trai ya mi na ba mela don ring ka da ni ka tayo baro shi tayo ba kom ka ba lang ku trai ba ya ka ba kala yo ke trai ba
ya ka ban pen her ya ki jes lok shami ken kan rat babha bat kom hang ne ka sngi ka balong ka sngi ka ba kraw bat ka ba kan tang ka jami ya ka bang ila la ban yo ko tra ya ka ne ka sngi ka ba lai lu hi baro ka we ya ka bang in yo ban shakri lai lu ya po ka yeng ka ba khu ka ba kan tang ka jami bat hakom ka ne ka por jong ka ne ka chan miet ko trai ba e ngi dai ngu e ya mi ken trai ba e ya ka ba mela walam ya shakri u jong mi ken trai ba e ya ka ba un pen sngo bat ban ai hangi ya ki ni ki jing bam ki bat tai men sim ya ka jing em ka jangi ya ka ba ngin ken mau ken trai ba e janga ya ka jing wan hiar ka jong men sim ma ko yu jong mi kan rat ba e kan e ka por da ka jing ko jing wan lang baro ken trai ba e ya ka bang ya wan lang kum ni ken trai ba e ya ka bandam red up ki slajat ki ba khu ki jong mi ya ka bang yen khot kar pa yo men se ma khu yu jong mi ken trai ba e na ba shisha ko trai unam men se ma khu yu jong mi ko trai u yang hak mat ki ka jeng khang ka don nuot ka jangi baru yai tie ye ki don nuot ki jangi ko trai ba e hen reng ni atrai ni pen e ya la ki jang ki don won bat leng ba kan ye ka khu bor ko trai ba e to ya rap yang ni wei pai wei ko kan rat ba e ya ka ba ni atrai ba ko dor ngin snow thua shisha ko trai ba e bangi don kam ya me ko jesu ba ko dor ngi don kam ya ka bor ka jau men se ma ko yu jang mi u ban thau tham ma ya ki don nuot ki jangi na bangi long ki ba jat bat ki ba rem shisha ko trai nga duai hak mat jang me an ka por na bangi em hagini ki sngi ko kan rat ba e shisha atrai ba ko dor ba ki kijing sneo bat kijing thala kila kan rei e shisha ko kan rat ba e jonga bat leng ba kini ki kor ki bor ki bapen do atrai ya kijing mon kijing perkhat ki jangi bat ki ba ya le ya ki men sem ki ba kodor kom no ban be brai sha ki jing start jong kan ne ka pertai da ka ba ki klan no ya mi ken trai ba bha trai ba e ya ha kom kan ne ka por ko trai ba kodor ngada duai ban ngada kar par da khamat ka khat ki jis nei ka jong mi ya ka ba me men is nei ko trai ba kodor ya ki khon jong ka balang ken trai ba e ki khon samla bat shan rang ken trai ba kodor ya ka ba me men pen snau hap deng jong ki ken trai reng kat lambat ngi ki me ki pa ko trai bangen don ya ka men sem ka ba shirham ken trai ya ka bangen wat ya ka khamat ka jong me ken trai ya rab yang ngi atrai ba kodor ya ka bangi ngi don hap deng jong ki jing tlat ki jing suai han rai to kershan bon ma me ken trai ba e yang ngi ya rab atrai ba kodor ya ka bangen ong komunong ruai shaman sem ku trai ba e bakari bible kan wan hap deng jong ngi ken trai da ka ding ka jong men sem ba ko yu jang me ai bakan sedang syuana nga ai bakan sedang syuana ki long yang long sam kristan ken trai baknang bakan ka ding ka jong men sem ba ko yu jang me kan laban por syaki wei pat ken trai ba ko dor haka ba ki ken yop diang lam te trai ba e ya ka bor ka jong men sem ba ko yu jang me is nei kan rat ba bha ya ka bandan ring kat lam atrai ngakan mau kerpang ko trai ba e na ka benta ki khon samla jong ka balang ko trai ki bala jingai na me ken trai ba e ki bamman ba kem bambang shu te trai ya ka ban
ya ka ba men leng men ta ku trai ya ki ba ya ka ba men penhap no do tenam blai jong mi ya ki don hon mau ki jong ki kan trai ba ye ba khnang ba ki don hon mau ki long ki ba pra ba ki ba wet jin da ka bor ka jong mi kan trai ba khnang ba ki la ban phai no shami ba ya ka ba ki la ban IT la de khamat jong mi kan trai ya ka ba ki la ban wan ban ban ya so ya la de ba ka ba lang kan trai na ba ka ba lang ko trai ba ko dor ka long ka shlem jong ka jing long man sim ko trai ha ka ba ngi baro ko trai ngi yo ma ya ki jing kar khu da ka ba ngi IT lot ya la de khamat jong mi trai ya da duai bat ya da kerpan ya ka ba men pelong kan trai ba ye ya ki kon samla jong ka ba lang kan trai ki ban sakhi ya ka kerteng ka jong mi da ka jing pen ko bor ka jong mi kan trai da ka bor ka jong men sim ba khoi u jong mi kan rat ba ye jong nga duai ban nga kerpat atrai ya ka ba men isen ei ku trai ban don ring kat lem atrai ba ye ba ka jela ka ba ye ka jongi ka ba long ka jela te briu te blei nrai ha ba ngi yo i ba ngi yo snow ling ba kini kisngi bon sen ki landat no ya mi ken trai ba ye is nei ko jisu ba ko dor ya ka ba men thau thamai ya ki men sim ki ba ko dor ha po jong ka jela ka jongi trai ba ye jonga tu is nei ban long ring kalam atrai bat ki jela ki ba po ka rian dia ko trai ba ye kan no atrai ni dab da ka jing sngau trim kan no atrai ni dab da ka jing sngau sharkai ya ki jing ya le hap deng jong ki jela henrai ka kan rat ba ye ngi ai ngu ya me kan trai na ba ngi nget scam ba me don na ka jong ka jing tmu kan trai ya ka ba me ai don ring kan bat kita ki jela ki ba mat ya ki jing bat ki jing ya le kham tam ya ka jela manipur ko trai ba ye mela pen pau shna la ka bor ka jong me kan trai bat ya ka kamba ka ba phla ka jong me ha ka ba ngi yo snow ba ngi yo i leng ba ki social media ya ka kamba ka jong me ho oi ba ka pertai ka la jat ba ka la pralun hen rei ka tien ka jong me ka khlam na no trai ba ye jong to is nei a trai ya ka ba me menang yai long ring kat bat ngi ban menang yai long ring kan bat kita ki jela kan trai ba ye ki ba mat ku trai ya kini ki jing ba ki jing ya le tu yai kner ku trai lagak santi blei ka chang mi ken trai ya ka ba men kdop men ri men suma ya ki ba nget ha mi atrai da ka thap nek blei ka chang mi ken trai ba ye bat khnang atrai ba ye baka bor ka jong mi ken pau ken trai kan pau ling ba ki shakri ki jong mi ki banget bat ki ba mani ya ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor ka jong mi khnang ba ki ta ki jela ku trai ba kin yo i te trai ya ka bor ka jong mi ya ka ba me pen pau ken trai ling ba ka jing don ring kat ka jong mi bat ngi nget scam ken trai ba ya ka ba men ta na pedeng ki tu ki men sim ki bam shim lai thu ya mi ken trai ha ka ba kin yo i pau ling ba ki shakri ki ba ko dor ki jong mi ling ba ki ba nget ha mi ken trai ba bat ya ka ba kin la ban wan pai sha mi ken trai bat ha ka ba kin yo atrai
ya ka bor men siam ken try ba e ka ban IT lot ha mi ken try na ba me long ma mi ba la halor ki e baro me long ma mi u blay u ba im ba shisha me long ma mi shisha ken jisu kan rat u ba ju yai im na do ki por ki ba men shua ba hadu ki ni ki singi ki ba menta try ba bhajoga ai ngu ya mi ken try ya ka ba mi men is nei ban yo sngo ko try ya ki jing khot kar pat ki jongi ki nong pop ko try o ngada dhuai ban ngada pan ngada kar pat batang ha ka kar teng ka jau Jesus Christ ba long nong penem ba nong siu spa yang ki nong pop ki ba jot ki ba rem menta ba chadu ki ba bom jukuru amen. Ya aingo yublay nagbanta gani ka khubor ka bangilayo lingbao shakri jongo ka bapan kan mau ingi ya ka jingtray jong ka revival ha ki snem gi bala laindo baga balong ru ka jingan tu bangi yai duai pasasisian ublay unthe human siam bakoy halaga jong ka balang halagi jong ki yeng ki sem ki jongi Barhaga jing em gejogi shimet kubli shibun Mr. Bakan sai siam nagbanta kani ka khubor ka ba philai hapreng jongi batu ble ge jing sok on ai phi ka met ka ba koi ka ba khia on nang ai pensai bor ya phi ba phinang la ban sam ya ka khubor na tiang jong u hagi benta gi ba ble na iben ya phi ban pandang kam ni pan pau ka jing khuble ru e Mr. e Mrs. Inong Cloud ibala yalam lang yangi haga jing duai lang uble on kar khu ya phi Nila poi sa kabanta ka bakut jong ka jeng sakri ki jongi ngai kublei ki nong sim banta baro ki bala pandab ela ki jong ki banta ki jong ki pi jong ki bat yang ilang baro bat ai bahabangin sami na kani ka yeng ka jong blei ngin miring kal ba ka jeng kar khu ka jong u nginya panwai no ya kani ka jeng sakri ki jongi da ka bangin ya sim banta lang bangin rwai lang ka jeng rwai ka ba shispa ar phau hadian bala dab ban rwai kani ka jeng rwai nga karpa yu pasto jongi reverend dan siam ben sungoba ban bu ke jeng tuai baru ban pelai jengi na ke jengkur ku penwai ke jengwai ke basis pa ar phau to pha ma me ya u men sem badawai jisu hi ke jeng trai jong u kom kading a pha ya u shangi baro south li ki dikhon ke jengwai ke basis pa ar phau
tungini duai au blei bok pa jangi bahabneng ngi aingo yeme be melodon rengkat bangi barok shitayo ha ka jing pen kre ka jangi ya ka revival Sunday ngi aingo yeme ko try namar ki jing duai ki bangi la pen her shalor bat ki jing sa na ka benta ki mat ki ba pher ki ba melayos ngo ko try ngi aingo namar ka jing don rengkat ka jong me bat ka ne ka praise and worship ka bangi la long men nin jan me bat ki khobor bangi layos ngo no shakri jong we hangto bat mentakas ngila hun ke mensim ko try bengile yo ikini ge gieseng daga basdang daga gieseng kena joga balang bat ki lai tili ge gieseng ha kini ge sngi ki babon ha ka bengile yo ban roya ro eme ngile yo ban ye duai lang ban kerpa rahmat jong me bat ngile yo sngoru ye ki khubor nagi shakri gi jong me ki ba kordor ki ba mentoy bat ki ba rung hadu ki do nuot bing ki mensim bat ki clench e gi jongi ngida duai ngida kerpa eme ko bemen ai bakari Bible kan wana kabalang kan jangi hoj menem sngi i wei ba sheme ge jinkendo ngida ang not ko try ba shibo na po kabalang kin yo ge jinkendo ba ge jing thau thamai ge jing em ge jangki ngida duai ro bemen ker khu ba mangi kum ki dong yalam jaka balang ngin penjan ni gitelau ding shakata ka ding ge jong men sim lingba ki jing yalam ge jangi bat lingba ki program ki ba pher bangin yu i ge ding ge jong men sim ba kawan hap hapo ka balang ke jangi ban sandur thamai yeki long yeng long sem but yeki jing em jigi brew shimet ro atrai ngi aigu eme nakabenta kani ga janme ro ka mela aingi yeki nonge shimeta baro ko trai ki samla ki balawa shid hem na do men sem badi ki we pat ro ki balai pendap laga jonga benta o yeu shakri jongme i bakan size im i bala pen ngoi ko khubora padeng jongi ko trai long nong hikai ki pastor menta i duai ka we ga sngi ba mai iru long pastor ubangi ngin la ban pen yeng hakiran san ban yalap e khtin ge jongme ai ha u ka men sem ka jing ngaurit ko trai ban pen demak mat jong me ba menang la ban panan kam sho yo una ka benta ka buram ke jong me ker khui ke jing seng samla ke jong iro ba kanang la ban shakri me hagi benta gi ba pher ba me khat eka yai ngu eme ko try na mangi su hun ye ke jing bahas bun bat ke jing dor kat ke jong me bat ngi ke ni ke sngi plat ingi ko try kan ra de gi jing ker khui ke ba kan sai tam gi jong me ma be gi pop gi jongi bat pen thamai gi jing em gi jongi ye ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pdiang haga kerteng ke jong try bad undong penem jong yu Jesus Christ ka jingai e ke jong Jesus Christ su bau try bad ka jingai ba ke jong blay bau pa lembat ka jingai selok ke bat hyang bat ke ba pensat bor ke jong men sem bakoj kin yai long kin yai sa rengkat lembat ngi lembat ki reu ngai ru keleng satalak ka ne ka perthai menta bat shaduki arta bom jukut ru amen.